Halor ke jing e juga dong ribhoi hakabaya day ber ka boarding electric kabalawan ra shisha ka jing e anak benta ki pat ba khamtam le ki khna school ki badon hapadeng ka jing pule da kaman sim juga jing sngo khia halor ka ne ka benta kinong elam juga ribhoi youth development and social organization haka arphau tarik nailor kilami shakmat ban kentu ya baro kinong mi khmat na them ribhoi bakin krenlam haka yeng dor bar na ka benta ki jing e jang ka dong ribhoi hakabaya day ber ka boarding electric kabalawan ra shisha ka jing e Uba Kerbok Malay, Secretary Karibhoy Youth Development and Social Organization, Harangkat Kajinga Donlang Uba Givenson Linkering, Assistant Secretary, Habakran Shakilat Pathai Khubor, Ulayat Hu Uba Hasor Nongpo, Kabariru ka Headquarter Jong Karibhoy, Kaladan Kam, Banwanra no Yaka 132 kV Power Substation, Knang Ba Kanla Bansa Meka Boarding, Shakiwe Kiwe Pat Kishnong. Ini nagaliang jong ga RBYD so i ha kane ka kerwo ka khbor bat huju ko poro i kerpan ya ki dong di khmat badon borom jingi ki badon sangat po bad them ribhoy ka i ka jingi i kerpan api halor ka sur ka jing e ka ba nagaliang upai ba jong ga dong ka than jingi ulaman mantasi kata da ki peu snem i kerpan api ba pin kren apo kane ka session ka badang don menta ba pin pan po ye ni jing e ka ba nagaliang jong gadong kathan ka ba pipi mi khaman ba kren sha sarkar yakini jing e jong gadong kathan jingi habide bar kalai jing dem kam ka ba kong santam ka ba khaman ka ba nagaliang jong ka themri bhoi bar ko wehi bidem kam ka de halor ka jing wonra no ya ka 132 kV substation ka ba dam kam kriki e apo jong ka nongpo ka bade ka headquarter jong Karibhoy district langba la ka jingdon ka jong ka sawan Yarap ya ki jing e ki ba ki chnong ki substation ki badan marjan bat ka district headquarter nam kanam don chiu ka jing thut habide bat kalai te nangta ki area ki ba ki mna kam shisho ban poi ya ki substation khamtam le ki don ki area ki ba hadu mata ila don kam ya ka 33 kV nrei hadu mata ki dang install ya ka 11 kg kum cha ki than ki western ribhoy ka umden area ka umsau numbri area kini ki dang penkam hadu mata ki 11 kV henry yang itu ki area la dang kami ki benbu na daka 33 kV e kum bagalong mentah la dangin pai sha ko western ribhoy i hadu mata ka kum ka jingtip ka jongi hilam ba mentah ka jing petre ya ka 33 kV kadang ya kabar nado arpomer terter chadu umsong te nangta dangin pai pade ka jing e kabana kaliang ki nong tray jong MSB abang ile ikendu iki ile itu yang jing e bat nakaliang ke jongi ni sia pun pau sha concern minister bat kumjur sha ka department ba nakaliang jingi sebut tak kena ke jing tho sha phi ba phintip yang jing e kabana kaliang jong ki nong tray jing phi ki ye kendu kabana kaliang jing ki ru ke ye ut tang hadu mentah kung bang itip ba ka power supply kawan poi support napo kawan lengba napo ke stage 3 kabadai ka 33 kV substation kaba kentuk lang nadu ka bisning nangta ka jentro nangta ka 0 point kini ki substation ki bawan nang do nangte ka pun poi sang do sa napo kadang kumbasan pau kilometer ka jingjingai hak jingai ti jong ki power line ka jingi kendu ka manangal yang ki nong tray jong MSB ki bi kendu hado matahi ki lamp ba namar ba ha ka jingai ti ki habia lumba lagi klau ki berben bat kemjuru itu ki jaka ki subdivision ki bedan tu kilong kimpalong updated hado matangi lamp ba I don artli ke substation ki bang ki haban upgrade no namar pun begelong mata ki don hapo 0 point bat umsning area hakitu ki jeka hi hadu mata ke pat dan ki brew ki pa ap hang tu ha ka tam le ka por liur ka por slam nang ta ha ka por minmet ka bencar bhai ki ban lek pin khoj lan ya ban ya kana kana jing e ka ban hagal yang jeng ki man hakitu ki por ka sindik e bha napta jeng ki ban lek ki ya ka kam de lo kana ka nungrim bana geleng jingi hing endang lawat punya bahaya ke jing ya ke jing du no galai ke ba kha hapo gani ke temri bo jingi ke dei halor ke nenung rem
ban bang idan ro ke jing se bniau ba hajing syahi ya kane kapur lain apun mi ya ka na po riboy henry hadu menta na peu snam ka them riboy hi ka iman bat ka yai ut hadu menta ya ka jing du lain ka ba khakha ka ba kta nya ka kamai ka gaji khamtam le ya ki khna pule ki bran po ka jing pule ka jongki de dei halor kini kinurem ba nagaliang jing hi gisem ya ka jing kitkia bat ka jing kli na bata ka jing e jong ka dong ka than ka jingi pan gisrebu do de jing thol ada ka department hi kam le nagaliang jing hi klero pan ai da ka PIL sipo jong ka kod langta nagaliang jing hi in airo ka jing snok tilang bat ki paiba la ki dengkam ha kono kopor namar ba kum bagitip hadu mata kamen power le ka baduna ba po ka temri boy ka jing ngintip nang e ka daw namar ya ki balayam nadu si peus ne manchwa kat ku jing tip ka jingi ka bangi yo kubor nang ne nang tai bang ilap banda ki peu ngot ki balayap ki peus ne manchwa hadu mata om sem latung bujili ki wat ya ki contractual ajisha kat bagi pala bu ya ki permanent post ajisha ki lede ban ai ki contractual dan re hadu mata ngilam pa kamen power ka duna ba de halor kata nungrim ba nagaliang jong ka ni ECL kamat ya kini jing e de halor kata nungrim ba nagaliang jingki ki kerpat ro yang ni ba bangin nyarap lem na bata ka jing e na jongki hong ngitip ba ngisuk tu e yang ka jing kam jeng pejba ba nagaliang jingki ro kitip e ka jing duna ka jengki andre namar ka jing bom singkia na ka department ki concern department ki BDP don ke jingkit geli bang buru ke jisung ngo ka bakrau ya ki company ki la ban mam da ki kror dengka bali ke jing e jeng ke ri ba ke jaj beneru pada kim don ke jingkit geli de lor ka tanurem na kaliang jingi ada pim le e na kaliang jingi kleru wat ban bu da ke PL cepo jong ka haikot badon borom ke jongi benle ya ke jun kam ke jing e jong ka dong ka than ke jingi de tang ta na kaliang jingi ka de ka kubor syafi kenom khmat badon borom jingi ba pin krem apo kena sesial kepada mata penpau yang jing e jong kadong kathan jong phi